Kaba kim lah. Te kane ka roster kaba ki leh mynta, kaei ba ki leh, ki pan roster man la ki department. Ki peit beit katno u Khasi u don, katno u Garo u don. Bad namar ba u don duna u Garo, da khot ki kam pyllait, la khot noh beit tang ki Garo. Te kumno kein, mano ba bakla haba kane ka policy ka shah ban thung ïa ki Khasi ki jong ngi ha ka jaka ba kim lah ma ki? Balei phi pynduh pat ïa kane ka hok mynta ïa kine tang lyngba kata ka roster? Namar kata ka daw, namar kata ka daw ko ki paidbah, ngi kwah ban ïathuh ïa phi ba kumba ka long mynta, la pynkylla ïa kane ka reservation policy. Hadien ba ka ïing kashari ka la bthah ban pynbiang ïa ka roster, ka sorkar ka la dei ban pynbeit shuwa ïa kane. Ka jingdawa ka jong ngi ka long dei ban bhah katkum ka jingdon paid. Kim shym leh kumta, ki la pynkylla ïa kane, ki la pynbeit ïa kiba bun, hynrei ki ïeh beit ïa ka ratio 40 la 40. Dei hangta ba ngi ngi duhnong kum ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw ko ki paidbah, ka Voice of the People Party kan ym kynran dien, ka long kaba sngewsih. Namar kim nud ban ïakren ïa ka reservation policy. Lada la ïakren, yn lap shai ïa ka jingleh buit tuh jong kane ka sorkar MDA 1, MDA 2, lyngba kane ka office memorandum ha ka snem 22, kaba la pynkylla ïa ka reservation policy ban pynduhnong ïa ngi ki samla, bad ruh ban buh beit ïa kata ka ratio kumba ka long. Namar kata ngi sngew ka jingmih jong kine ki nongïalam ka jong ngi na kata ka jingkren ka long kaba ngi hap ban ai burom, namar ki la bat ïa ka rai jong ka party. Kim shym la shim bynta ha kaba kum kata ka jingkren kaban shu ai ban batai la kum ki khynnah skul. Ngi tip bha kaei ka roster. Ym donkam ban batai ïa ki nongïalam jong ka Voice of the People Party kaei ka roster system. Ngi sngewthuh, ngi kwah ban ïakren ïa ka reservation policy. Dei namar kata ka daw ngi pynrem ïa kane ka jingbym sngewthuh jong ka sorkar MDA. Bad kumba long, ngin ïakhih haduh ba ngin ïa jop. Kum ki nongïalam jong ka party, ngi la pynap lypa kaei kaba ngin leh. Ngim lah ban shu sngap ba ka sorkar kan leh katba mon. Ka party ki la rai ba u president jong ka party marwei shuwa un sdang ïa ka jingïakhih. Da kaba shah thngan ha khmat secretariat kaban sdang naduh ka 23 tarik. Marwei ngan leit shong hangtei khmat secretariat. Ka indefinite hunger strike ngin sdang hangtei bad ngan leit ban shong. Phi lah ban ai jingkyrshan, ïa buh jingduwai, bad ngin ym ailad pat ba kine kin pynsniew ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi da kaba pynmih ïa ka jingkulmar. Kam lei lei, ngan shah thngan na bynta jong phi. Ngan shah thngan na bynta ka lawei jong ki.